kubor nakaslem jong unong san Hima. Ngut kinong shnong ka Palestine kila Siat yap Hakhmat ki Paidbah ha kinhun king atiar ka Hamas kablaja menagasngi ublay. Ka durki kala saprang hakirinsan social media kabli Ngut ki shentang kibla Siat te Hakhmat bat Siat pendem kho sieu hashwa bikin Siat yap Hakhmat ki Paidbah bat layi iru ki Paidbah kibla perta kershan ki Hamas. Kerkum ka khubor nak NDTV le thu bakin ki Ngut ki don jingade bat Ïatreilang bat ka Israel. Kibor pahara ke Palestine ke badai naga sorkar Hamas ke basensyar ha Gaza kele thu bagani jing Siat yap ikiti Ngut kalong ban penbena khubor ke basyai ban khang nya unu nong shnong ban Ïatreilang bat ki nong shun ki khubor na Palestine ki thu bagini ki basya Siat yap ha ki Hamas ki don jing ade bat Yasser Abu Shabab u badai unong yalam ke kinhun king atiar ba persya ka Hamas ke badan shat he jong ka Gaza ke badai ke jaka ke basensyar ke Israel Hendai u Abu Shabab ula kentat bu ula yo ke jingkershan na ke Israel ni don ke jinga day bat ki shipai Israel. U Benjamin Netanyahu menteri rang badu jong ke Israel ula ong ha ubnai jeliu baka Israel ka aitiar ya le ke jat benriu ke bersha ya ka Hamas. Katkum ka khubor jong ke Reuters arsnem hadian kathma Gaza hapdeng ka Hamas bat ki shipai Israel ki kinhon barit jong kinong Palestine ki badan ki tiar ya le ki bersha ki Hamas kilami hakikatu kan ki benta jong ke Gaza hakba ki lele persya yaka hendai kinong pej benya jong ke Palestine ki ong baka Hamas wala ka telot bor kala ban penduk pendam stat yaki kinhun bele persya ladala ban pensangi Siat hendai katba kathma kadangi beteng ke yele ban ne kumta khamtam haba kita kinhun ki ya lai lut haki benta balasin sha da ka Israel ha Gaza dangshan ke kinhun jong Abu Shabab kala penmi ya jing pentep ban penrong kampulet ni kinu ki bakwa ban trei bat ki dagbasiu bat katulap ki weipat ki kinhuan ki bersya ka Hamas kilami na beyen lahia bat shejaya hakibenta ba shathi jong ka Gaza bat hakathan mi ingi jong ka Khan Yunis ong ki tulong khubor ki bejan ban ka Hamas